ki donkam. Kaei kaba phi donkam ha kane ka shnong? Phi donkam ban long ki paidbah kiba sngewthuh ba pynlong nga ruh nga don ka bynta kaba khraw ban wanrah jingkylla. O tang Bah Ardent, tang Bah Ricky, tang Bah Bright, tang kita ki nonglah ban thaw pyrthei. Lada ma ngi ki paidbah ngim treh ban ïashim bynta. Namar kane ka dei ka ri synshar paidbah. Kam dei ka ri jong nga. Lada ka dei ka ri jong nga, ba dei ngan shong shong shong. Lyngba nga shong ngi nga leh ka mon. Arai ka mon. Dei ne dei ka dei ka ri synshar paidbah. Ka dei ka ri synshar paidbah. Kaba ngi hap ban ïoh lang ïa ka jingmynjur, ka jingkyrshan jong phi ki paidbah. Lada ngi mynta ka Voice of the People Party ngi la pynshai ïa kata ka nongrim, ïa kata ka thong bad ka jingkwah ka jong ngi. Lashai wan sa kawei ka party ka pynshai ïa ka nongrim kaba long markhongpong. Phi jied shata, dei ba phi jied. Ngi long thik kum u samla uba itynnad ïa kano kano ka kynthei samla mo. Uba i mon ba kano ka kmie ki bun. U la swait. Ha? U la thaw lad ba ngan ïoh kren kumno. Kumno ba ngan ïoh kren, kumno ba ngan ïoh pynpaw ïa kata kaba nga don na ka mynsiem. Lada phi mon shisha ïa nga te phi, ngan pynshna ïing ïa phi. Ngan ai ka jingim kaba suk ïa phi. Ngan ïeit ïa phi. Ngan don ka sngewbha bad phi ka jingim. O, phin ym ïoh shuh ïa ka jingsuk, shisha ba long kumta. Lada kata ka kynthei ka mon ka pdiang, la urlong ïa kata ka jingmutdur. Lada ym long te ka kam treh te la shu kut. Te ngi ruh mynta ngi leit kylleng kylleng, ngi pynshai ki paidbah. Hynrei ngim duh jingkyrmen namar ngi i kumba ka long mynta ki paidbah ki rhem, ki buh ka mynsiem. Namar ki la thrang ba kum kane ka party ka la dei ban mih, ka ban ïeng na ka jingim paidbah. Te namar kata la kat sha ba phi leit ki paidbah u tuid u shlei. Ngam ngeit ba phi shu wan hangne ban peit u Bah Ardent. Lada dei ba phi don lypa hapoh ka mynsiem ba phi kwah ban kyrshan ïa u Bah Ardent, dei? Ba la phi hangne ba la lypa. Lada dei kane ka mynsiem, kano phin shu wan ban peit ïa ngi? Kane ka don ha kylleng kane, balei ka don ka jingkhih kaba phylla? Balei ka don ka jingkhih kaba phylla? Ngi ngim lehraiñ. Ngim lehraiñ ban phylla. Ngim lehraiñ ban ïathuh ïa ka jingshisha. Kaei ka daw kaba rieh kaba pynlong ba ka Voice of the People Party kan khih? Balei ka pynlong kane kane ba ki paidbah ki shong sha u prah? Kam dei kano kano ka jingleh ba rieh ka jong ngi. Hynrei kaei kaba ngi kwah ban ïathuh, phi dei ban tip, ka dei ka jingshaniah jong ngi ki nongïalam ha ka bor jong U Blei. Ngi shaniah ha U Blei. Ngi shaniah ha U Blei. Namar ngi tip ryngkat bad uta u nongthaw uba la thaw ïa ngi, uba i ïa ka dohnud ka jong ngi ba ngi kwah ban thaw thymmai ïa kane ka ri, ba ngi kwah ban ïada ïa kane ka ri, ba ngi kwah shuwa ba ngin leit noh na kane ka pyrthei. Ngi tip ngim lah ban im sah ha kane ka sla pyrthei. Ngi hap ban ïehnoh lano ngin leit, ym don ba lah ban tip. Hynrei tang kawei kaba ngi thrang ka long, lada ka long ka mon ka jong U Blei, shuwa ba ngin leit na kane ka pyrthei, shuwa ba ki khmat jong ngi kin thap rit, shuwa ngi kwah ban i ba ka jaitbynriew ka long kaba ïatylli, ka jaitbynriew kaba khlaiñ, ka ri kaba shngaiñ, ka ri kaba riewspah. O, ngi thrang ïa kata ban pynurlong. Na kata ka daw ngi wer ïa ki paidbah kylleng ka ri. Ale ba ngi ka Voice of the People Party, ïa ngin ïeng ban tei pat ïa ka jaitbynriew, ïa ngin ïeng ban pynlong pat ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngim don ka spah, hynrei ngin thaw ka lad ka lynti ba ki nongshong shnong kin ïoh ïa ka spah ha ka jingim ka jong ki. Kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi. Ngim kwah ba ka spah kan shoh lynnong tang ha kawei ka longïing. Ngim kwah ba ka spah kan shoh lynnong tang ha kawei ka longïing lane artylli ki longïing ha Ri Bhoi District, ha West Khasi Hills District, ha Jaintia Hills District. Don ki longïing, ki katto katne ki longïing ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi kiba lah ban thied ïa une u lum bah baroh wei. Don bun pat ki longïing tang ba kin thied ïa ka lyngkot khyndew ba kin shna ïing kin don pisa. Ngim kwah ïa kaba kum kata ka jingïapher hapdeng uba riewspah uba duk. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynjynjar ba ngi kiew ryntih lang kum ka jaitbynriew, ym dei shuh ban ong ban don ki briew kiba ym don ïing don sem. Kumba ka long mynta ka jylla Meghalaya, tang 24 na ka shispah ki don ïa ka khyndew, 76 kim don ïa ka khyndew, lane kim long trai ïa ka khyndew ka shap. Katne nga ong ngi dei u nongrep, u dei u budlum jong ka jaitbynriew. 81 na ka shispah ki im na kaba rep, hynrei 75 haduh 80 na ka shispah ki dei ki nongrep kiba hap rep ïa ka lum ba shu wai, kam dei ka lum la jong. Mano ba ju pyrkhat ïa kata ka jingeh jong ki nongrep? Wat jaka lep na uwei snem sha uwei snem, 5 snem. shatai. Ha uwei san snem rep shatai. Namar hap wad lum rep. Hato la ju kren ïa kata ka jingeh jingeh. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi mih namar ngi don kata ka jingthrang. Ngi mih namar ngi don ka jingangnud ym ban pynmyntoi ïa lade shimet. Lada nga kwah ban pynmyntoi ïa lade shimet, phin ym ïohi ïa nga ban seng party thymmai, hynrei phin ïohi ïa nga bad phin bna ïa ka nam ka spah ka dorbar. Nga la ïoh shibun ka lad ban thaw pisa ïa la ka jong ka jingim ba ngan im saw san pateng bun kiti. Hynrei nga la kyntait ïa ki paidbah, nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba la ai ha nga ïa kane ka mynsiem ban ïoh ïa ka spah. Kam dei ba nga kren sarong, hynrei nga ainguh ïa U Blei ba ka spah kam lah ban jop ïa nga. Kaba jop ïa ka mynsiem ka jong nga ka dei ka jingïeit ïa ki paidbah kiba duk, kiba lui lui, kiba rei toi, ki rangli ki juki, ka jingshaniah jong ki ka jop ïa ka mynsiem ka jong nga. Katne ngi leit kylleng kylleng, ngim don ei ban tyrwa ïa phi ki paidbah. Wat tang ka um ba phin dih, ka jaka shong kaba biang, hynrei katne phi pyni ka jingshaniah, ka jingïeit ka dei kane ka spah kaba kordor. Bad kumba phi shaniah ha ngi, phin ym babe da lei lei ruh, phin ïohi ki sngi kiba bha. Namar nga ïohi hangne ka kti kaba na lyndet ka don ryngkat bad ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party. Lada kam dei ka kti kaba na lyndet, kumno kine ki khyllung khynnah kiba don 70 snem kin shong shit pura, ki khyllung kiba shisnem shiteng, ar snem duna, ym pat lait bha tang ban kren, la ïa rwai. Kine kiba ngi ïohi, kine ka maïan Blei kaba U Blei u pyni ïa ka lawei jong ka jaitbynriew. U Blei u pyni ïa ka lawei jong ka ri lyngba kine ki khyllung kiba dang sur, kiba dang hok, kiba dang khuid, ba kin ïohi ba dei tang ka VPP kaba don ka jingshngaiñ na ka jong ki. Dei tang ka VPP kaba don ka jingkyrmen ïa ka lawei ka jong ki. Te lada kine kiba lui lui ki ïohi ba ka Voice of the People Party ka dei ka lawei ka jong ki, hato ngin leh bamsweih? Ngin leh shabiang pisa? Nga hangne te ngam artatien pynïap ruh ba ngin jop. Namar haba nga peit lada dang bun hi ki tomo thohriaw, ngi jan pyrshah, ngi poi peit sha ka thong. Wei ba shaniah ka kynthei la shaniah tylli. Teng teng rangbah te sngewsih ong kumta. 20, 30 na ka shispah don hi rangbah uba shisha. Hynrei lait nangta tu rangbah uba pynartatien suda tbi. Tip phi mo. Tip phi mo. Lah ne ym lah tip phi mo. Just ish tip phi mo. Te kata hynrei ïa kynduh ki longkmie, ïa kynduh i samla. O, nga shngaiñ. Namar nga bun ki nongkyrshan ki longkmie. Nga sngewthuh ba ki longkmie kiba sngewthuh ïa ka jingkhia jong ka longïing longsem, kiba pang mynsiem ïa ka jingjop jong ki khun ki kmie, ki khun samla ki jong ngi. Ngi kwah ban pule, o ka long kaei kaba sngewsih. Mynno phi ju sngew ha ki por kiba mynshuwa ïa uta u drugs ha ka jylla Meghalaya? Hynrei bun ki shnong mynta u drugs u la bam ïa ki khun samla ki jong ngi. Hangno phi ju sngew mynshuwa ba kan jur kata ka jingthad jubor ïa ka jingim briew lane kata ka jingpynïap jubor ïa lade? Katkum ka jingkylli kaba nga buh mynne hapoh Assembly, nga la buh long ai jingkheiñ tang 10 snem, naduh 2014 haduh 2024, nga kwah ban tip katno ngut kiba la shim jubor ïa ka jingim. Ka long kaba sngewsih.